Usimbut Menteri Rangba Kejela Bak Preston Densong la ai kublei ki pajba ki balak don ke jingkit kli panjit ki MP ha kesengi baat ba lapan pauru ya ke jing ai ke jingkit bok ba kine ki MP kin la bantri kambha ula ong ba ukermen ba kine ki MP kin la bantri kambha na kementa banyalam ya Kejela ha kelenti ke bedai te ka benengkong ha ka bedai bat kanika election FP ka ba ka jing ya vote ka long mendin ka sni ngasko ba nakaliang jong ka parti ha ka bedai na ka benta ka Shillong parliamentary constituency bat kumju ha ka bedai bat katura parliamentary constituency ni ai kublei si hajar mu ya ki pajba nong te buat barok ki bala don ke jikit kle budget ya ki nomik mat na kamenta ka nika sans dem ka banwan bat ka ba mendin aga jinyo bot kila penpau ka mandate ka bagi ai nang ni na Shillong ka P2P kala job don burong bat nang the na po turang aru ka kongres kala job don burong te kumu presiden jong ka parti NPP ngasngo ba nga ai kublei kit bok kit ruyang ye kini ki angut ki MP ki batumai ba nga kermen scam kin trei batkin yalam ya Kejela ka jengi baro angut natura bat na Shillong ha kaleti ka badai kat kum ke jeng angut bat kat kum ke jeng kwa jong ki pajba jong Kejela mikla jengi baro kwe ti kum ta na kalian ka parti nga kit bok ki ruyang bat nga congratulate ya kini ki angut ki MP bat mai way nang te na po Karo Hills bat way pat nang ni na po ka Shillong parliamentary constituency